Tang Ia Nga ko bayait patang shang ka jingim jong ka dei jong phi nam dong kam ban thet ai Amazon Flipkart nga thilut ya phi o Tang Ia Nga ko bayait patang yang ka jingim jong ka long ka bam duk jing sta What would do that Disney Kiba long pensai Namar Tang Ia pi Nga it shisha Kitin kisi rukin saki nga Banya it pinam yopat kumanga Tang Ia Nga What's you salya Nga Tang sisin hun rei man ka po o Tang Ia Nga ka jingieit ka bane na klem lut baro ndang ayo hiape pinam dong kam shuban siu ai namar by Amazon Flipkart rungan sia What klet yang ka jingim jong ka dei Tang Ia pi Just love me now